ban seng ïa kano kano ka kam, la ka dei ha ka kam rep kam riang ne ha ki jingthung, ka kam ri jingri bad kiwei kiwei, hynrei kum ki briew ngim dei ban lehraiñ ne ban kynran dien, hynrei ngi dei ban trei shitom. Kumta ha ka 25 tarik Risaw 2023, ha kaba uwei u samla rangbah uba la tip kyrteng kum u Graslan Makdoh, da ka mynsiem ban trei kham bha, u la ïeng ban plie ïa kawei ka dukan bam, ïa kaba la ai kyrteng kum ka G Makdoh Khasi Food and Chinese Food, ha kaba kane ka dukan ka don ha ka dong Sohbhala, kaba dei ha ka shnong Nongthymmai, Umsning, Ri Bhoi District. Hashwa ban plie ïa kane ka dukan bam bathymmai, da ka jingkyrkhu kyrdoh bad ka jingkhap ïa u ribbon, ha kaba u Bah Pateng Marsing, uba dei u Working President jong ka seng Confederation of Ri Bhoi People, u la wan poi ha kane ka sngi ban ot ïa une u ribbon, ha ka jingïadon lang ki tymmen basan bad ki rangbah balang jong ka Balang Presbyterian Synku, ki bahaïing bahasem, ki paralok parajor, lem ruh bad ki nongshah khot sngewbha. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Graslan Makdoh u la ong ba kumba 6 snem eiei, hadien ba u la trei ïa ka kam kum u nongot doh sniang ha ïew Umsning, ha ka jingdonkam kaba bun ïa kaba u hap ban pynbiang ha ïing ha sem, kumta u la sdang ban buh noh sa ïa kawei ka dukan bam ha syndah jong ka surok bah National Highway. Shuh shuh u la ong ruh ba ka dukan ot doh sniang ruh un nang pynïaid bad kane ka dukan bam ruh kumjuh, khnang ba da kaba leh kumne un lah ban pynbit pynbiang ha ïing ha sem hi baroh kawei. Da kaba buh ïa kane ka dukan, u Bah Graslan Makdoh u la ong ba lyngba kane ka dukan un ai ka jingshakri kaba bha bad kaba biang, ïa kaba un pyrshang ban buh bad pynlong ïa kane ka dukan kaba khuid ba suba, kaba itynnad, ban ai ruh ïa ki jingbam ba khuid sha ki nongleit nongwan ki ban wan bam wan dih ha kane ka dukan ka jong u. Khamtam ïa kaba nga la ïoh ban plie ïa kane ka dukan Khasi jong ngi kaba la ai kyrteng Khasi Food cum Chinese. Nga kyrmen ba kane ka program kaba ngi pynlong mynta ka sngi, kane ka opening kaba ngi ai mynta ka sngi, pynlong kum ka advertise ïa kiwei ki customer, ïa ki dukan jong ngi. La ba mynta khyndiat ki bam, ki jait bam ïa ki buh hangne dukan. Bam ki buh hangne, ki buh ka doh mo, ki buh ka ja mynta, ki buh ka ja lieh, ja doh, mynta mo ja. Te ki doh pat ngi buh mynta, ki doh blang, doh kha, doh siat Khasi, mynta doh masi, doh sniang kita. To kaei ka jingkhmih lynti jong phi pat de ba na kane ka dukan ba phi don mynta? Ka jingkhmih lynti jong nga ka long, ka jingkhmih lynti ka long ba ngi la plie kane ka dukan, ngi lah ban pyllait pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi, kumjuh ruh ngi lah ban pynbiang shipa, ngi lah shuh shuh ban pynlong ïa ki khmat ki kam jong ngi ban trei. Kata ka long. To khyndiat mo shuwa ban pynshim ïa kane ka sienjam kaba phin buh da ka dukan bam. Kaei ki kam kiba phi leh hashwa kane ka kam kaba phi shim mynta? Shuwa nga la buh dukan doh sniang. Jadi tu nga phai khmat noh sha kane ka dukan bam. Dukan doh sniang ba mynta nga dang buh. Jadi mynta ka long kaba suk ban pyndap kawei ka kam. Jadi mynta ngi hap ban thaw kiwei ki lad ki lynti ruh ban kamai. Khamtam ïa ngi ki bym da don kata ka jingnang jingstad kaba pura. Ba ngi mar seh ngi hap ban trei khmat sha kane ka kam. Da kaba ngi seng ïa ki dukan ja, ïa ki dukan sha, da kaba rit, da kaba rit. Ngi hap ban sdang da kaba rit kumne hi. Khnang ba ngin lah ban pyndap pynbiang ïa ki dukan ja, ïa ki seng. Bad kumjuh ruh ka message kane ka khubor ngan ai sha kiwei ruh ki khun samla jong ka ri, hynrei ka ri, khamtam ïa ki don ka jingnang jingstad ba kin ym lehraiñ, kin ym don kata ka jingsngew jong ki, don kata ka jinglehraiñ. Ba kin mih shakhmat, ba kin sem ban rong ki kam ki jong ki. Kumjuh ruh, khamtam sla ba nang sla, ym da dei ban da ap tang na ka sorkar ba ïoh ki kam ki jong ki. Kumjuh ruh, ba kin sem ki kam ki jong ki, tang ba kan long hi ka jingmut ïa ki. Namar kine ka pyrthei mynta kan long shuh kaba suk ban ïoh ïa ka kam sorkar. Kan long shuh kaba suk ban ïoh ïa ka post government mo. Lyngba kine ki kam ngi leh, ka long ka lad lynti ban pynïaid ïa ka kam, ïa ka trei mynta. Kumba phi ong mynne, phi ong ba shuwa ban shim ïa kane phi don ka dukan ot doh snem. Kumba katno snem phi la buh dukan ot doh snem? Mynta la don hi kumba 5 snem, 6 snem tam, la ïa ka kam ot doh. Te jingmut jong nga, tang ka kam ot doh, kumno kaba suk, kumno ong phi ban pyndap pynbiang. Namar balei ka pyrthei mynta ka dei pyrthei hiran. Ka jingkamai ka long kaba rit. Hynrei ngi mynsiem ngi hap ban phai khmat ba ïoh. Ngi leh lang sha kane ka dukan bam, nang ban ïoh nato khyndiat, nato khyndiat, ngi lah ban cover ïa ka bai sngi ka jong. To kumba ka long mynta mo, kane ka surok bah, shi lynter lynti jong kane ka surok bah ki don shibun bah ki dukan, dukan bam kumne kumba phi buh phi. Trai ki kaba compare kaba phi buh hangne dukan kaba. Phi kaba compare than ïa kata ngim lah ban ong. Namar ngi hangne ka dang long tang kaba rit ïa ngi sdang. Te kata ka shong ha ki customer ka nongbam, ka shong ha ki nongbam, ano ki shu